Ale perlok mentah kene kapor kene ke channel jonga kwan ra shapi ya ki jai sentiu ki baper bangan pen I hapi kumno baki pu kumno ki baki long bat hau bena iu baki pu bat pinu I ya ka rong ka jing pu jong kene ki sentiu de hakane kapor bat kene ka kenta ka bamenta ngawan ra shapi ki nong pej bat ki nong kersan jonga na ka wai kapor ya we sentiu ba kerteng udan rebiom mobile de kum tangan pen I shapi ya une u sentiu ba kerteng u dan rebiom mobile kumno bo pu bat hau bena iu bo pu bat ya ka jing thung jong kini ki sentiu philawan thung kum ki orchid foreign ru kalong ka babhan mar ba ki orchid klau la ni ki orchid foreign ya ki jing thung ya ki jai sbo kalong kaju te shwa ka video jonga kan ya shakmat ngan ong ya pi ki perlok la da pi internet ya ka asng bhaban share ban like ban subscribe ru ya kan ke channel jonga kan long kum ka jing kersan ka jong pi ya kan ka YouTube channel jonga ka kerteng jong uni usentiu kadai u dan robio mobile bat ha kane kapor phila ban pej bat jo I ya jing phu ya jing internet jong uni usentiu bat uding jong uni usentiu upoi ka jing drong jong u pra hadu khat ar inchi bat ngio I ha kane kapor uni usentiu u trokhong namar ba ngasus no uni uding ndrai wala kataru uphu bha bat kajing phu jong uni usentiu dan robio mobile uphu u banai march bat april bat ngisiam yakini ki jai sentiu hapo ka jala mekhlaya bat ngisiam ru ha west Khasi Hill district ha ki klau ki baper tangba dadai usentiu ubada buntan baro kawe ka west Khasi Hill district ndrai udon katkum ki jaka ya ka jing don jong uni usentiu te tang kini ki jing batai jonga ki bakhndiat ya ka ba phithung I uni usentiu phila bantung ha ki khra lani phila ban ste hu deng kumbanga te ha kane kapor ka bam taru amlelei bat ha kane kapor ngan ong ya pi baro ki ba page bat ki ba krishan na ka we kapor ya kane ka channel jonga bat ya kini ki video baro ki ba nga upload ha kane ka channel ngan ong ya pi kublai shibun